Hakarai ke belak banlong ke wei nak kirai ke wadan kambah ya ke jalan Meghalaya. Hak Jingīaknieh Pud bak ke jalan Assam. Ke Supreme Court ke belong ke Yimshar ke bahaki du jongkari India. Mentakasni khandru trik menaitong arajar arpuai. Kala penmi ya ke hukum bahkan pan jingshai dan dapat pak notis cakap sarkar Assam. Halor ke jing kentur put jongka segi jaka jong Meghalaya. Lembak ke jingsna jongka Assam State Transport Corporation. Ya ke dipo dan ya ke jaka pesengak bos kemudian hati pot tham merwet. Supreme Court kala penmi ia kena ke hukum mentakasni halo ka jeng ujor jong itra jo kate ke jaka ikong New Yearly thank you ibsong ibasa apo nongse bat ibadan ke jaka hangti apo thamarwet halo ka jengwan kantor put jong Assam naru kini kisnam ki baradep ka Assam hadu banta kala shana yakini ki yingisam ki bang ki office ki penengkam ka Assam State Transport Corporation nakaliang jong ka RiKhasi channel kala yo banyakren ba we ni ki khun jeng kong New Yearly uba national thank you ubretu khamba haro kini ke jawan kantor put jong Assam baka jeng penmi jong Supreme Court ya kini ke hukum. Ba national ngi baka Supreme Court mentakasni kala ai notice ya ka Assam ni. Bari batu ka jaka jong pita pot tamarwet. Pula mata ngi nda han kom nu ka Assam kawan sina ya tu ka dipon tu naklen fi han kom pia poi wan company ni ka Supreme Court. Mo. Aku beli sebulan, mo kaba wan kong kuan pensai kong yepi kanang ba pinsu tu baru khaj mo. Ba katu ka jaka apa wan mentah kan ka order apa lo Supreme Court. Kali jaka jong email jong kamni jong jaka kan sedian email ai mentah ngai sedian mereka sekmat. Kali ka jaka kaba dan sekmat kala sim kali jaka jong email. Dia kan ka jaka jong email. Kini ka Assam ka Shuan encourage peng tu. Kala nak sedang encourage nadu 2016. Nakaliang jongi ngila ai ringkat ka jinge trailang bagi dorbar snong kana para tamarwet nang ta de usiam jong ka right marwet te kumjuru usiam liam waktu kopor te nakaliang jong ki board jong ka district council tingin apan sange 2016 kalong successful 2016 ya rang tu hadin 2018 tu sedang biang encourage biang gini Assam ke sedang ban encourage ka tu jaka nomor waktu ka jaka de hapo ka kali ka bagi la da register gen kamde ka jaka jong nuru ka da register na do 1954 kali ka jaka ai pa ye jongi Fi register bakas balik. Register apa DC office nopo ngi register dia long ka jaka ka kot jaka kala don 1954 si pa ye long ka de ka family property jongi kai jongi ka her pateng ai me jongi then after that ki 2018 ki Assam class lang biang tingila dai level stop na kaliang jong district administration ru DC ru kala sim khia ka to kala stop gitu kala bilai kedua ki kala sange then suddenly apa 2019 di kelas lang biang tengi kopor ngila I complain to DC tengi I kumjur sa district council tengi kirang basnong sto kirang barang badong ICM baru ngila elect itu ngila apa 2019 tengi itu ngila ang sange ang tamta andai suddenly ne apa wangi MTB apa kadang jani lockdown kilong massive construction kislang tu massive construction tengi MTB ru hadin ki report gitu nomor kita kinong songwai bi jongi yang tu ni ke dan kinong songwai tu ki report singi dan after that tingi tip kita berkhot tingi la complain sa DC tingi la inquiry berkhot tingi complain sa district council ru kila pha inquiry pha berkhot dan kami ka flare up kini ka social media kini ki berkhot dan after that pada tingi last tu bang imla bani keren bani Assam orang sabi tingi email pada la rai ba lengba ka jingya yu ber consult bagi ni lawyer ba ka bha bagi lecha Supreme Court te mentasi long ka ba sutanat ba mentasi nakaliang jong ka Supreme Court kala permission ka order kala notice ka Assam government ba ka encourage ka ka wansna gini jaka ka ba de ka spur som jong ka Meghalaya ka Kat kum ka jingpet jong fimo kini ki jaka ke basna ka Assam kan no person e thegla dab ke jingsna jupi ka jingsna hang tu almost dari bang nim lap loi ni mut kelali katai la completion rais lengbok gidang sudah ban penyang tangki foundation te kila sedang ban tei kan ro urut tu mangila yo ban stop nomor mana kaliang jong CM ro la simkia kaliang jong CM na kaliang nadu chief secretary nomor ngila tho chief secretary jong ka Meghalaya kumjur na kaliang jong ka district council ro kila simkia kila tho urut sa po government de na kaliang jong DC ro kila simkia mta te kila stop almost try 50% ni kidang dap ke kini jaka kat kembut ko order jaka Supreme Court kalong kemba life wajah script nai yes hai bagian kemba si sepatli gilong gi keberan tu ndai kumta kini ke jaka ngani tu ipi kali ko ba ka encourage ka Assam kalong tang life wajah square feet kali tang life wajah square feet ka ba ka silong forcefully kalong illegal ke commission ni ka yu ka Assam ka STC mo ka sina gitu ki bos dipu gi jong ka
Di ka jaka actually ka jaka jong email kalong kumba the total area kan kalong kumba 257,000 square feet. Nong ka jaga ke ba increase ba long kumba lai 4,000 square feet. Out of that 217,000 square feet nai 217,000 square feet. They can encourage ka Assam kumut kalong tang lai 4,000 square feet kan. Lengba kan ka jeng interview jeng ka court mas court kai ka jeng ifi komutrasi nong RiKhasi halo kan ka jeng kontrol ka Assam kai ka signifikan jang ka kai. Kini long kani ka jing ayu jong ka Assam lai kamdai ka ba tangi kani ka jaka jungi kidi giwi jaka ba paramarjan jong iru kale bi kumne ka lengkong ki try so ki pha ki breu jong ki kumto mo ngem te ka pha maka ne kamne ki pha ne ki wan hi ki breu ne ki yo jing bet nong no ngem la man te be kata rei kadi kala long ongoing from mentana do lamar ngili ngali ku basan bangi pecta di kani ki thames ti sapo kari bhoi bar ko wai re almost entire kani ki border sapo Assam nei kini ka Assam ka pha mai kumto ne to ka pha ka Assam nei ki wan hi ki breu kumte rei na kalyang jongi pat gi le kan no ru ki games kap te kan ni muntasi kalong kasi ka ba Sah Kynmaw ngi ba ka ba bench ka ba ka Supreme Court ka notice ya kan ni kan ka stop bai gi berkat gi stretch bot Kamu kan yarap lu ka wede ba ka jeng kontrol ka Assam ka ne fi kum do fier ko ne. Nga kerman sibun ba lengba jong kane kan yarap sibun nomor ba ngi kum ki try jaka fi nomor ba teng pinai simtang hapo ka level jong ki government level jong ki long kita ki chief secretary ne ki kumta secretary level ki ke nrai da film involve kini ki stakeholder ne mot kumangi ki try jaka kam lon jumut kan nrai ngi ki long ki try jaka ki ba suthu shayo pur sama jong da ka involve kumni teng kerman ba lengba jong kane kan play lat ki giwi kin wan sakman bat kani ka long ka nuksa lesi kan wan ka jingjob yangi bar khaj umri tang yangi mei janga ri ka jabri bar ko